U MLA jong ka Mawryngkneng u Bah H.S. Kharpran u la pynshai ha kaba dei bad ka jingpynjulor ki bor jong ka mariang ha shnong Mawlynrei ha ka 5 tarik mynta u bnai. Kaei kaba kwah ban pynshai ka long ba u Bah Kharpran hadien ba u la tip ïa ka jingjia, u la pyntip sha u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District bad kumjuh ruh u la leit ban rung ïa ki katto katne ki ïing kiba la ngat ïa kane ka jingjia. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba ki la mih ki la pathai khubor ba ki lad jingïarap kiba la wan lyngba ka District Disaster Management Authority lyngba ki bor sorkar la mih khubor pat ba la ïarap shimet da u MDC. Na ka liang jong u u ong ba um kwah burom ïa halor kane, hynrei u shu pynshai sha ki paidbah ba kaei kaba ka sorkar ka dei ban mih beit ba ka wan na ka sorkar bad kine ki longïing ki dei ban ïoh hok ïa ka jingïarap. Nga kwah ban pynshai kaei kaba la jia ha ka 5 tarik bnai May ha kane ka shnong Mawlynrei ha kaba ka Riong Ngit ka la ktah ïa kine ki 20 ki ïing hapoh Mawlynrei ba la don sha ka jingjulor kaba shyrkhei. Te haba nyngkong ngam shym ïoh jingtip, hynrei hadien ba la ïoh ka phone call na u rangbah shnong jong Mawlynrei, nga la mareh sha kane ka jaka kaba don kane ka jingjia. Bad kumta ki ïathuh ki ong ba don kumba 20 ïing ei, bad nga la ïoh ban rung katto katne ki ïing ha ka sngi hi. Bad nga la phone ri, shuwa ba ngan rung sha ki ïing nga la phone sha u DC jong ka East Khasi Hills. Te ba un phah kloi jingïarap. Te u DC ruh kumta kumta u ong ba next day u ong sa phah kata ka jingïarap. Te hadien ba ïoh ka report na u BDO. Te mynta nong da shu wan ban kynduh ïa kito ki longïing kumba hynriew tylli kiba shah ktah na kane ka Riong Ngit. Bad na kito ki 20 ïing ei, tang ngi shem tang hynriew ïing kito kiba la duh jur palat. Te kumta na ka liang jong nga kum u MLA ruh la ïarap kane ka sait ka bor barit. Namar ba ka jingïarap ka bun ka wan na ka sorkar. Te nga kwah ban pynshai khyndiat ba hangto ka don ka jing ai bakla ïa ka news ha kaba la ong ba u MDC jong ka thaiñ u la kner jingïarap ïa kine 20 tylli ki longïing. Te haba nga la kren ha u DC mynta ruh nga la ïa kren biang tang ban ïoh jingshai khnang ban ïa bakla, u DC u ong ba ka wan ka jingïarap kum dry ration bad kine ki CHI sheet ki tin na ka office jong ka Disaster Management jong ka East Khasi Hills ha kaba u DC u chairman. Bad la thikna ba ka wan na kane ka office. Bad kane kaei kaba sngewsih ka long ba ka don jingïalam bakla ha kaba la ong ba u MDC jong ka thaiñ u la ai kata ka jingïarap ïa ki 20 tylli ki longïing. Kata ka nga ïohsngew ïa kata na u rangbah shnong jong Mawlynrei kumjuh na u BDO ki ong ba ka jingïarap ka wan na u MDC, hynrei kata ka long bakla. Te nga te ngam kwah ban ong ban shim kano kano ka burom ka credit haba ka wan na ka sorkar, ngi ong beit ka wan na ka sorkar na ka office jong u DC. Bad ngam dei ban kwah ban pynpaw media ban ong ban kwah burom, hynrei ngi kwah ba ka jingïarap kan wan beit sha ki longïing. Hynrei ka long ba sngewsih ka long ba ngam dei ban kam ïa kano kano ka jingïarap ba wan na ka sorkar ban ong ba ïarap na uta u dushimet, hynrei u nongmihkhmat. Te kata nga kwah ba kane kiba ai khubor ki dei pynbeit kane ba ki ïa bakla ïa paidbah. Bad nga ruh nga sngewsih ba ka jia kane ka jingjia kane ka shnong bad tang la shim khia ïa ban ïakren DC ban ïarap ban pynbeit kloi jingïarap. Te hynrei don ki briew kiba ong ba u MLA u shong ki kti u kane ei, hynrei nga la pyntip sha ki bor bad ki bor ïaleh kato jong bynta. Hynrei ngam kwah ban shim ïa kata kano ka credit, ngam kwah ban kwah burom, ngi kwah beit ka jingïarap kan poi sha ki longïing ba dei ban poi. Te kata ka jingpynshai jong nga. Te nga tharai paidbah kin ym shah ïalam bakla shuh ne shakhmat ban ong ba u dushimet ne u nongmihkhmat u ong ba ai na ka pla jong u sha kita ki longïing, kata ka la bakla jong. Bad nga tharai ba kine kiba ai khubor kin hap husiar bha shuwa ban pynlait khubor ba kin bakla ïa paidbah. Tang kita. Lyngba ka BDO ka jingdon mynta ka step ban buh ka sniang ka jingïarap sha ki seng ki nongshong shnong ki longïing kiba ïoh kum hap kum ngat ha kane ka jingpynjulor jong ka mariang. Nga pdiang sngewbha noh ïa kine ki nongïalam jong ka party VPP jong ka Mawlynrei Unit kiba ïadon lang ban ïa peit ïa ki kam la ka dei ïa ka roi ka par na ka ki ka shan ban ïa peit ïa ka jinglong ha shnong ha thaw ban ïarap kat kaba don na ka liang kum ka unit bad ka party. Te nga pdiang sngewbha noh ïa ki seng ki nongshong shnong kiba la ïa wan hangne mynta ka step bad la ka dei ka por 8 baje ba ngi buh ruh na ka daw ba ka kam ngi hap ban ïa biah la ka jong ka jong, phi la ïa poi, nga pdiang sngewbha la ïa phi seng ba phi la ïa wan ban ïoh na ka jingïarap na ka liang i MLA. Ha ka 25 mar 5 kumto nga la pyntip wut wut hi sha katba dei ban pyntip sha block office, sha pulit, nangta sha i MLA, sha i MDC, bad sha baroh ki nongïalam shnong ba ka don ka jingjia kumta kumta hapoh ka jingpynjulor jong ka mariang. Namar ngi don hangne naduh ki bor shnong, ki bor dong, kum ki MLA, MDC ruh ban ïarap ban noh synñiang ban ïakit ïabah ïa kaei kaba phi sngewthuh phi ïakynduh kum ki nongshong shnong. Te ngi sngewthuh ba ka jingshah ktah kane ka eriong ym ba la biang tang kaba ngi ïoh ka tin ka dieng ka, ngi sngewthuh ba ka jinglut ka jingduh hapoh ïing hapoh siar jong ki siar ka bun ka khamtam. Ka shisien ba shah ktah kumne kan don ha ka jingduh kaba kham bun. Shu long ba katba ngi lah ban ïarap ngin ïarap la nga dei MLA ne MDC. Namar ba por ba ka lieh ka lieh kumto kam dei ka jingpynlong tang ka tnum tang ka dieng. Ki don ki marbam marli kiba duh, ki don ki electronic heater kiba duh, ki don ki jaiñ ki net kiba la duh, ki marbam ki bun ki jingktah hangto. Te na ka liang kaba katba ïoh, katba ngi ïoh jingïarap nangne nangtai ngi hap ban pynïarap ïa phi sha. Te tang kine ki kyntien nga khot ïa i MLA ba in ai jingkren. Nga ai khublei ruh ba phi la ïa wan naduh uto u 25 mar 5 pyntip hangto phi la wan mih. Te mynta ruh phi don ïa ka bynta ban ïarap ïa ki nongshong shnong kine ki longïing kiba hap ba ngat ma kine. Khublei shibun. Rangbah shnong ba ka sngewbha ïa ka step ta ban ïa kynduh lang ïa ki ïing ktah ïa ka eriong ïa ki rangbah dong. Ba binu step mo ïa ba peit ïa ka secretary, ba vice president ka party, ba vice party. Ki kynduh ki ba ka ba nga. Ki khatam ki section ïing ki ba ka jur ba ka jiwan ïa ka. Te hato ka sngi don ha ïing ka por ba cher ka ki wan ka tem ka lia. Te poi ba shnong te nukon ngi song na song. Hato hadien ba nga ka song na pek don ka plot te na pun ba shnong. Te mas kam de ba te ba shnong te dira. Te ma ïing mo te sngi song te tam sngi roi ba song ïing te. Te na start ba ïing te te na ïing ba ïing wan te. Ni sai ka shem ba don tang ki tang ki ïing ki ba ka jur. Hangto ka ma ïoh pun ma shnong na shnong sha pun DC lo. Ong kat ba la sa ha chira ha pek hang ba kan ïoh ba stas ki jingkam jingpek ta ta ni. Te sdang shibun ba the next day pat ba office district la wan ba ai jingïarap. Te nga pynpaw ïa ka jingsngewsih namar ba ka jia ban jia mo ban jia. Ka jia ka pat ka. Ka jia ka tu ni ka jia ong ba pat. Te nga jia ba nga sngewthuh ba ka madan ïa kata ka jingktah ïa ka mynsiem bro, ka jingma jingmynsiem ka madan. Sngewthuh U Blei ba lait ïa ka jingktah. Te nga sngewthuh ïa ka jingmut ki ïing, te ba ka sngewthuh ba ka jingktah. Te la ka ïing ki jingktah jong ka party ban ïa assess ba ban ïarap tang ki ïing kiba ktah palat. Tang ki wi jaka shi state mo company jia mo ka authority ka jia mo ka por. Ba tang ka por ba kino ïa ngan sngewthuh. Kino ïa ngan ka mi pat. Namar la bun palat tang bam kino ïa. Hem ka shi pat nong nong ba tang bun. Pat ki brong ri ki nong ba ta shitom pat ki nong ki ba ka duk tang tang. Hynrei por ruh na ka liang jong nga ka mynta ka por ban noh synñiang. Ïing ba ta mun ka san ïing ba ta. Juk ki ïing ba ta ka mat la ïoh na ka ïing ba ka lad jingïarap. Te ka la biang. Hynrei sa donkam ngan shipat ka donkam ngi pynïarap. Ngi la phah survey ki member party ba shem ngi san ïing ba ïing ba ta ba. Kam ba ki jingïoh shipat. Te bad kito pat kiba ktah ba ka biang sha shipat, lehse ka biang shu ïa sngap namar ba, mynta namar ba ka jingïarap na nga mynta ka long beit tang na ka skim. Mynta ka skim nyngkong na ka dep sam, ki sam ba ar ka shna mynta. Te ïa mynta pat namar ki por emergency, ka pynshitong ha namar ba Namar ba ka agency kam tam, kam ji ka long ban pyntip sha ki bor. Ni ka State Compensation. Namar ka MPC, ka long ka ki ban neh. Te na ka liang ka na ka liang ka shimet, na ka mynta ban pynïoh ka scheme, te nga shu ai na ka block ka jong. Ka fund la, i mos ne ka sha. Te kata namar ba nga la pyntip sha ka bor sorkar ban beh kam, nga tharai ka biang hi. Te nga shiphat ba ka long jong kam ruh, nangta pat ngi kloi ban ïoh kam. Te kata ngi hap ban ap ka scheme, ban ïa ka scheme ha. Ngi po assembly ngi la debate ïa kane, te mara ma ïa ap ni dong ïing ba. Plu, ani kem, pon sa ko plu. Te mara kiba jingkren ko assembly ba, kiba nirap ki dong ïing ba. Ïing, te tang phi ki MLA ba kiba kren ïa kata ka ong ba, ka dei ka por ba sorkar ki ban ai scheme kyrpang ïa MLA emergency fund, ha jem constituency. Ba kam ap ka sorkar ïa jem ka shipor. Tang ka state, mo ka long dei ka mynshwa, te ni ka state. Te state shipor ba, namar kata ngi la debate ha ba ki dei ban ai ka fund kyrpang ïa MLA. Khnang ba kumne ki jem ka constituency ba ka long emergency, na ka long. Ïa mynta nga ngam ïoh tang special.